Ka Potternet Gospel Media Ministry ka ai khublei ïa phi baroh ki khynnah bad ki kmie ki kpa kiba la ïa wan sha ka Kids Praise Festival. Ha kane ka sngi ngi la ïoh ïa ka praise and worship na ki khynnah bad ngi la ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Nalor jong ka praise and worship ngi la ïoh ïa ka jingrwai, ka jingshad, ka skit, ka drama, ka jingpule ïa ka Baibl bad kiwei kiwei pat. Na ki khynnah kiba la wan na ki jaka kiba jngai bad kiba jan, ngi ai ka burom bad ka jingnguh ïa U Blei, uba la ïalam ïa ngi bad kyrkhu ïa ngi ha katei ka sngi. Amen. Khublei shibun ïa ka jingduwai ka jong phi bad khamtam eh ïa kaba phi la wan sha ka healing worship ïa kaba la pynlong da kane ka ministry ha ka 11 tarik jong une u bnai February. Ka jingwan ka jong phi shisha ka la pyndap ïa ka hall baroh kawei bad ka la pyndap ïa ka presence ka jong U Blei. Ba ngi ainguh, ba ngi i ba ka hall ka dap ka la shlei bad ngi ainguh ïa U Blei ba phi la long shisha ka jingkyrkhu ha katei ka sngi. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba lyngba ka jingdon ryngkat ka jong phi, U Blei u la ïoh ïa ka burom bad ngi ainguh ba U Blei u la kyrkhu ïa ngi uwei pa uwei baroh. Ba nga ngeit haba phi la wan sha katei ka jingïaseng phim shym la don kano kano ka jingbabe. Bad nga ngeit bun na pdeng jong ngi ngi la bynnud ba balei katei ka jingshakri ka kut noh ha katei ka sngi. Nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh kiba la duwai, kiba la kyrshan na ka bynta kane ka jingshakri ha kane ka 11 tarik jong u bnai February, ka healing worship. Bad nga kwah ban ai khublei kyrpang ruh ïa baroh kiba la ïa don bynta ha ka ban ïarap ban pyndecorate ïa ka stage, na bynta ki lights, na bynta ka sound, na bynta baroh kiba la ïa don bynta ïa bynta bapher bapher ha kane ka jingshakri. Bad nga ai khublei na ka bynta kiba ai ïa ka generator bad na ka bynta baroh kiba la ïa shim bynta naduh ka jingrwai, ka jingïaroh, ka jingmane. Nga ai khublei ha kane ka por na ka bynta ka Shillong Worship Team. Ka jingdon ka jong phi shisha ka wanrah ïa ka presence ka jong U Blei. Bad nga ai khublei ïa ka Worldwide Healing Church ruh, ka worship team ka jong ki ki la wan, nga ai khublei ïa ki ruh. Nga ai khublei i Bah Freddy, thank you, bad i Audrey ruh kiba la ïa shim bynta ha kane ka sngi. Bad shisha ngi i kumno U Blei u la kyrkhu lyngba ki jingrwai, ki jingïaroh ka jong ki, ka presence ka jong U Blei ka da wan hiar. Bad shibun bah ki mynsiem ki ïoh mad ïa ka jingpynkhiah, ïa ka jingpyllait, ïa ka presence ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ki. Ba ngi ainguh ïa U Blei ba ha kata ka sngi shibun bah ki mynsiem ruh ki la wan ban aiti thymmai ïa lade ha U Trai Jisu. Bad shisha ka la pynkmen ym tang ïa ngi hynrei ka pynkmen ïa ka bneng baroh kawei. Haba ngin i ïa ki mynsiem kiba kordor haba ki wan ban aiti ïa lade sha U Trai. Khublei shibun na ka bynta kiba la ïarap ban pynïoh ïa ka hall ruh. Bad ngi ainguh ïa U Blei na bynta jong phi bad U Trai u nang kyrkhu ïa phi ruh na ka bynta ka jingleh bha ka jong phi. U Blei u nang ïa kyrkhu ïa ka ïing ka sem ka jong phi bad u nang kyntiew ïa phi bad u nang ïa pyndonkam ïa phi na ka bynta ka jingshakri.